Bor ban puli de ilusatas kini kilong kimat bakong san jong ka kubor. Kajing don kijai bin riu bat kilariti ba pher ha India kadai ka nongrim bas kam jong kalariti jong ka bat jong kinong India ong uminti rang ba do Narendra Modi. Rakhe ka jola Meghalaya ya ka lengku sngiyap bala prapo san jo umulung soso tham nin kasngi. Bat Syaban Kya ke Sarkar Meghalaya na bapen sangit no ke Sarkar Pedeng ya ke skim Samagra Shiksha Abhiyan ASSA. Menteri Rang Badu Narendra Modi ulong ba kejingdan kijat ben riu bat kilariti ba pher ha India kadai ka nongrim bas kem jong kilariti jongka bat jong kinong India ha ka ba man la kasngi kawanra ikirong ba pher man la ka ayom ka kalalong ka tamasa bat man la ka dustur ubarim ka kalalong ka perkhat thamai. Menteri Barang Badu ulakren ni kani ha ka program Maitri Parv ha Muscat Oman ha ka baladan kisamla puli bat kinong India. Ke program Maitri Parv kadai ke jing rakhe ya ke jing dap san posnem jong ke schooling system ke India ha Oman. Menteri Rang Badu ula penyar bat batai benya ya ke jing mut jong ke Maitri Parv kum ke maritime heritage ke jing angnut ke jing sedang kam thamai ke jing shania bat technology ke jing buram bat ke jing san rengkat. Ke Maitri Parv kadai ru ke jing rakhe ya ke jing adai paralok ha pedeng kari India bat kari Oman. Menteri Rang Ba ke Meghalaya ukan rat ke sangma nin kesngi ulakan mau buram ya melung bakrau jong ke jela ususo tham ha ke jing rakhe ya ke lengku sngiyap ba prapausan jong haba ajing kren ukan rat sangma ulong ba ke jing tho khamtam ki poetry jong melung suso tham kilong ke jing pen pau perthai ya ki ki ba Khasi natu min kulong ujia thu tangda ka ktin. Ki kam jong ki yai yai sa bat ngi lang ba ka pule puthi bat ki ai man se mi ki pateng bakin penne bat ela ka jong ka lareti laban rap shu Menteri Rang Ba. Hakawai pat kalyang ka KSU Central Executive Council Maulai Circle ringkat bat ka KSU Nehu Unit nin ka sngi kila rakhe ya ka lengku sngi yap ba praposan jo umlung soso tham da ka ba ple ya ummat dur ba shirin yang jo uni umlung ha plau jong ka Nehu Library ha umshing mau control. Katanat Arts and Culture jong ke Sarkar Meghalaya kala rakhe ya kelengku sngiyap ba praposan jo umlung suso tham henen ke sngi ha ususo tham auditorium Shillong ha ka ba ulat ke jela UCH Vijaya Shankar ringkat Menteri Katanat Arts and Culture uba sanbor Shulai bat ke officer Sarkar ke labu sentiu ha umat dur jo ususo tham. Haba ajin kren ulat ulapen ken mau ya usenyang jo umelung suso tham jaka tho katar Khasi bat jaka emlang salang barok kawai. Menteri ba sanbor Shulai haba ajin kren ulapen bena ba en sapenyeng da umat dol bashirinyeng ha State Central Library bat ulapen ken mau ru ya ki jing tho ba kodor jo suso tham ba ken thup ya ka kot poetry ka doi taraksel ki ba pen ya ki jing jo ya la ka ri bat ke jat ben rio. Kalok Sabha kala pelat ya ke Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin ka Viksit Bharat J Ram J Bill arajar arposan. Kani ka bill kandai ka banmi bujli ya ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act arajar san MGNREGA ka balane arposnem. Kajing temu jong kini ka bil ka long banwanra iki kampenroi ke biadai bat ya ha bat ka Viksit Bharat @arja saupuhnyo. Hapo kini ka bil ai bil la shispa arposan singi yaki brio haman la ka snem mang tengka na ka benta ka wei pakawai ka long ying hanong kandong ha ka bagi khot balarang ba jong ka ying kentrai hi dala ka mon sumha ya ka nuka kam. Kecil sam ya kapisa na kabenta ka baitre ya pedeng ke Sarkar pedeng bat ke Sarkar jela kan long ndrupo la saupo ya baro ke jela lakno ke jela ka thanchate la mingi bat ke jela badan hajan kilum Himalaya ka ban long khandai po la shipo bat ke Sarkar jela kendang hab ban pedeng ban aya ka unemployment allowance bat ka compensation.
Kat kum kenikabel nhap ban penun kam da ka biometric authentication na ka benta ki jing tap ba jing siu pisa ka geospatial technology na ka benta ka planning but monitoring ka mobile application based dashboard na ka benta ban but din ka board pen ya ka port pentre kam bat ka jing pentip ba shi sen shitayo kenikadai ka Akashvani Shillong ka bon lam shapi ya ka kubor. Ban beteng biam ya ka kubor ka jing pensange no ya ka samagra shiksha abhiyan SSA da ka sokar pedeng kalanang ban kya shu ya ka jalla na ba ka hab ban penlut na ka platengka jongka sa sanspa klur tengka kumta ka sokar jalla ka persang ban yai ban ya ka sokar pedeng bahkan beteng ya ka ni ka skim laong menteri ka tanat pule puthi ba lak men rumbui ha ka sngi balang Lada ka sokar India ka sange lani kamtre shu ban beteng ya ka SSA ngin hap ban penlut hi na ka platengka arspa laiposan klur tengka na lor ka jing pinkew ya ka tulop jong kino hikai ad hoc bat SSA ka ban long ka jingkit ka bakya ya ka sorkar labatay ubat rembui ulaya thuru hakinong thok ko bor ba ka sorkar ka shem jing ban penbiang yakini ki jing tuna Palat Arlakton ke jabo lani kitiar bom pendon kamshu na Martin lala ban san biang yaki. Menteri ke tanat penraiser ubak sneo balang thar ulong hakas ngi balang baka Martin menta kala jan thli bat ya ke jabo ke badangsa ke balong kumba iwei pon hinyo lakton ru an sapen kui no shen. Menshwa ke jabo Martin ke don lai hadu saw lakton loong menteri ubalaya ro eko company ke baka sorkar ke legit ban sandur biang ya ke jabo bat ulong baka sorkar ru ke sungskem baka ni ke company kan la ban pen kuitlut ya ke jabo hapok ke por balapu la ban pen ken mau bak menshwa ke sorkar ke legit ya ke nong hali kum ke jaka ban teknyut bat jabo ke ban long kat kum ke jing start science Hakawai pat kalyang ka Martin hamaulai kala sedang ban keladur da kejing tresitam jang kawai ke ken hun ki ken thai ka balapen kala ya ke jabo sakalat aikam ka yaine scam self help group bala jutip ru kum ka Mary Maidens of Shillong kala sedang ya ka kam ban lum ban lang ki nyut ki tiar bam pendon kamshu bat ban penlong ya ki ke jumentoy hakawai pat ka rukom Ikong bibisya kanayor iway ni kitukot jong kaken hun ila pentip ba menshwa ki atre hi marway hamarten ndray hadien katanat penroy sor kala lum lalang yaki bat yarap yaki bakin thaw ya kaken hun yarap la de ne ka self help group bat mentapat kala long ka waste recovery center ka badan lajan laipongut kitukot Ka Indian Institute of Management Shillong kala penlong hakasin ka baar yak international conference halor ka leveraging emerging technologies and analytics for development lead 2025 nado ka shphotarik hado khatar tarik uno pra arhajar arposan da ka papai khamat bha halor ka phang unlocking human potential Hakane ke jina lang lawan banya shimbanta da ki kraw perkhat kinong thawi ki buit penyat kam kinong sengkar khana bat kinong wat penyat nakaleng kari India bat nabaru kumju hakaba kele tai sani halor kumnu ba ki jing start technology ki badang mi thamai menta bat ki jing wat jing bu jing ken kila ban kentiu ya ke jing nang san nang roi hau briu Kalit arhajar arpusan kalaban ya ke jing don kam jong artificial intelligence ki jing shim bat bu jing ken ki rinsan digital bat ki wei bat ki jing start technology nakaban taban sandur biang ya ki seng bat ki ken hun ikirukom senshar khadar ya ki yau ki han bat ya ki seng trailang Ka High Court jong ka Meghalaya ha ka sngi balang kala penkut no ya ka PIL halor ka jingkudu Shillong ha ka bala batha ya ka sorkar ban pentikna badai ban weng no ekene ki jing hapo ki saw ko prakanta ka yeng bisar kala batha ya ka NHIDCL bakanya trelang bat ka PHE shwa bakan pentre ya ka project penhe surong namar kum baka pau hi ka daw jong ka ni ka de na ka jing tre jong ka NHIDCL ha ka baki pipe kilas dang ban orpat bat ka kala laj shabar Kato ko kubor kalakut na Akashvani Shillong hakapo prabajeng ini sobat ka Akashvani Delhi na kabanta ka kubor ka katin Hindi bat hakatin pareng hakapor prakat san minit kene kadek Akashvani Shillong